Kador bar shnong mukro da kejing menjur lang jong baro kinong shnong kila rai ban weng no ya kejing bom ya shimbenta ne boycott ya ka election sya ka ying dor bar thau anjong ka GHADC harengkar ka kendon ba ka sorkar kan ai da kejing tho ya kino ya lam shnong bakin bu ya ka BOP jong ki pulit Meghalaya hamotha siang kwai ne ka 0 point jong ka shnong mukro ha ne shua ka kratrik mentau bunai. Ya kini karai la shem ha kador bar balakot penlong hadian ba kador bar shnong kalayo pediang ya kejing kerpat na kibor district ban weng no ya kate kejing bom shim menta ya ka election MDC ha ka sengining kong menta ka tayo hamadan football mukro. Ha kate kador bar lawan shim menta da assistant commissioner jong ka West Giant Hills district bat ubalong ru returning officer jong ka Barato mukro constituency ma GH Pasa. Ha kate kedor bar kinong yalam shnong kila penpau ya kijing dawa jongki hakmat uma pasa kibo kentop ya kijing bu ya ka BOP jongki pulit Meghalaya hamotha siang kwai ne ka 0 point jong ka shnong mukro ka balong ka mat jing dawa ka badon kam bat kinong yalam shnong kila ong ba ka jing don jong ka BOP ha kate ka jaka kan wanra ya ka jing shong shingan ha ka than kapot bat yarap ru bante lakam ya kino kijing ya ka jaha than kapot bat ha ki shnong penar sya blok 1. Kino yalam shnong kila dawa badai ban ajing pahra da ki pulit jong ka Meghalaya baro arpsau kenta ha ka shisngi ha ki thain kaput jong ka shnong mukro kenang ban ajing ya dai kinong shnong na kino ki reushim kabu. Kila dawa ru badai ban weng bat pensange ikijing shnabe an jong ka sorkar Assam ne KAAC ha ki thain kaput jong ka shnong mukro bat kila dawa badai ban pensange no ya kino ki jing pendek jing penting pensmit daki katto kat ni ki kunhun ne riushim kabu ya kinong shnong habaki le shakitan kaput. Uma pasa ulakular ban ra ya kejing dawa jongki ban bu BOP hamotha siang kwai ne 0 point haki bor ki bahalor bat ulah pentip ba ka bor district kila penbej ban penlong ya kejing yalang paj ba bat kinong shnong mukro ha ka arpun ritrik mentau benai na ka benta ban yakren halor ka khia ka shon bat kijing ba ya kendu da ka shnong mukro bat ulah kentui kinong shnong bakin ya shim benta ha ka election MDC GHADC. Halor kita kijing pensyai ka dor bar kala rai ban weng no ban boycott ya ka election sya ka ying dor bar thau anjong ka GHADC.